Pediang sengau bahai pi syaka Flow the Miles channel. Lada fi sengau tenat ia video sengau bahai ban like, share and subscribe. Kublai. Dok usuk ubariuspa ubam don uba duna kajing nang jing start uba don kajing nang jing start compare na sore nong kendom I don kam ban yeng tli ka voice of the people party ka yeng ru ban wanra ya ka jingelong ka we jong ka jat ban riu I long ka jat ban riu ka bar pa e konta ladang yeng tli nginum la ban yakun yakni ka bor jong ka jingdum ngin yeng rengkat baru tahu play uba kum kinang elam juga parti ngeju pai cemat naman ngitip habang imi syagane ka jeli kamlong ka basuk tenre ni snotho ru biang baru tahu play uba ni syakri badum don ka badum don ka bamla badna ka benta ka loe jong ka jaj penriu habau play udon has kemat jongi habau play elam yengi on pengkan rialut ya kita ulo uba kadum ya kani ka ri ka bai jongi ya ka jaj penriu jongi uba kadum ya ka loe jongi kun samla jongi ngin job mangi nang ni sakmat aga jingelam jong ka voice of the people party te darpat ya pi kanna bandwai na ka benta jong ni kum kinang elam ngiru ngin kersan ya pi haki jing doai ki bang nimju ban klet naman ni snoto dai tang kabor ka jong play kawan kersan rengkat bapi ki paipa tang kini ki kenten dong ni yang bat nginyak taipat nak benta kaloi jong kari bat ke jaj pendiu kong ki sipai kentai bat senrang samla senrang bat kentai long kme nginya yang bat nginya taipat bat nginya I hadin ka khatsan ka arposnem ya kani ka ri ka jongi ka ri ka beran ka jingshan ka ri ka bayen rasong sa jisen pat laka long haga yok ka kot aga kot ka burom bat hagi wai ki benta oben ter kui pi kublai sia janmu